kata kesur jong upat ba. Kaba pi layo. Hakani ka jinge kun ka jong pi lingba kani ko Voice of People's Party. Henrengi ko apat kay kata kesur ka jong upat ba nakamenta jong pi. Hak ba pila seng ye kani ka seng nakamenta jong ki hi. Pi kumba ngila panpao no do kasing ban kong baga daw ba plongi bangin seng ye kani ka party ka din mangi snotho. Baga don ka jing thrang ka jing angnut jong upat ba. Bagan wan ka jing kala. Te nakatara wa try pi ka ek baja po ka South Shillong ngingi wan baat ka pani ba kadon hapo nong thamai ka vote poll ka ji ka bet ka cross ka sahajar but ka por ka bangi yo ban campaign ka long tang candidate ka ba bon ki jaka ka ba kim itho wadi candidate ujung tanrei kata ka jing krishan ka jong ki ba ya ka party ka long shisha ka bat aimin semini tingi snuthu bangi don kam ka por khambon kindian khnang bangila ban poi kata ka thong ka bangi ni kwa tanrei kumba ka long mata hi ngi sngo ban aingu ublei kege borok ka jingshane aga bangi shane ublei kam shimla long ka balenai nile job bat menta ko bagalong ka ngampa dio jingtip tenrei kamlim kadang don pering ke jing khon te lara artayu tam ni penkre election bat ngila ni feel khat prangut ki candidate bangila ban job ko south san bat ka jingle akiwi ki jaka kalong ka itna atra ka tahi ka kranshai ba kadon ka jing thrang ju pai ba ya kata ka jingkla Sansnem balayat bat hadian kata kami ka VPP sisnem shwa jong ka election manchuong no hadu kanno pat pilala ban pensotu pat ba ho pilayo south seat hadu kanno trai pi ba upat ba ula suthu ya ta ka jinge ka bawya kando bat ka e pat ka benta ka jong ka Voice of People's Party menta hadin pilayo ya kene ka jingjob pat ban penso pat bat la day ban solving the problems ho ni suthu ba pinhap e ban ya thaw sarkar bat no re bat no handai da kanno kalat ka linti pat Pi kumba kalong hi ka thong ka jingi kalong banon ra ai ka sinsa ka kharar ka bakhot kalyang ka jingi hi ka dei tang ka jing paso tho pai ba but ka Voice of the People Party kumba kalong manta ka kalawan ra ya ka dur ka dar ha ka san perthai ha ka rukom jong ka revolution ka political revolution ka ba ki pai ba ekstrang mani shimanta ka hadu ba ki babon ki constituency kimla ban identify ke kita ki nongkrshan jong ka Voice of the People Party ma kani ka mi no pai ba pi haba kami hinu pai ba te ngin hapan beteng hakani ka linti ya ka jing ki babona kini por bladap ki la kentho itu ba arden bo la shuem tang ka ban ri masi bat ban hakiwi pat ki benta namar ba kini ki bayakon bat pi ki de kita ki spa da kumno thai pila job ya ki pai ba jong kanong kram constituency pat ban penso tu shai ki bo ba arden uyang kanong rem pi ngam don e banong ha ka jinga dei tenrei kumbanga jong hi bala ki pai ba akleng kari ki start ka nongkrem constituency kari jing kanom long komni ka ba pani bo pai ba nongkrem ulong unong jiet uba start tam kumbaga long menta ha ka jala ka jing te dei kani ka jing long ka jong nongkrem constituency ka ba ngilala ban ra lem shikiwi constituency dei na kata daw ngi sa job ini ki constituency na kata ka nongrim ka rukom long ka rukom sothu ka jing start ki pai ba jong nongkrem constituency masin banai ka kubor ba ka VPP kala job bat kala ban ya thaw sarkar lang bat kini kiwe pat kiseng rulo handre dakano ka rukom pat pinlech ki la de ba kin wan chapiru ba pin habide pat ba kimat rekam ge jongpi dakumno pat pin bo ahmad jong ngil adap ban bu lupa ki kendon kum ka party ngilap dap ban penkre ka undertaking ba kinu ki ba kwa bani trailang bat ngil ni ke jing krishan na kaleng ge kin hapan priang ki ni ki mat ke bangila bo ba kanum dei bandon ka jing shajem ya ka bamsap zero tolerance on corruption nang ta ban pensange ki jing pensrawaka ya ka pisa pai ba lembat kiwi ki mat ki bangin bo bat ki ba kum ka party ngila penkre telara kanu ka group mo ka ba kwa ban form ka government ka don kam ka support ka jingi nginu me kren ya ka wei pat ka je kren ring ini kren be halot kini ki mat ki ba ngila da pan rai kum ka party ringi pena ka social media ki pajba ki babon kila pensngo ba ka VPP kamde bani trilang bat ka NPP atu ka ka ba pidon ban kata kalong ka jing perkhat ka jingi bangin ma bani trilang ba ka NPP kata kalong shy there's no question for us to work with NPP ki daw
Kita hau te gini kijing kikam bamsap kijing jelai juga bamsap kijing keno bamsap bat kijing hiar juga jelai ka misgovernance ki babon ki daw mla ban ong tang kawi ka daw ki bon ba ki daw Menes khamat filak pen paru bat hordang finomia trailang ba BJP trai ki kita arda pi nga thrai phi sngu hi ba ong bangi metre lang ba ka NPP namar ba ka daw hi kalong ba ka don kata ka jingbam hun haki babon ki liang tena kata daw nginum la ban metre lang lem la ngilala asha ban kli shwa ban tokit yekini ki kam bam sap ban pinshisha yeki kam bam sap jogani ka sarkar kuladap